bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka step ka dei na ka shithi u Ephesus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15 haduh kaba 17. Ka ktien ka jong U Blei hangto ka ong, to khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Naba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. Ha kane ka dkhot, ha kane ka ktien ka jong U Blei ngin leit ban peit bad nga ïa ki lai tylli ki bynta. Kaba nyngkong hangto ka ong, to khmih bha te kumno phi ïaid. Kum kiba ngeit, ka dei ïa ngi ïa kaba ngin khmih bha kein ïa ki lynti ïaid ki jong ngi. Ai ba ka lynti kaba ngi ngi ïaid kan long kein ka lynti kaba U Blei u shem sngewbha. Ka lynti kaba ngi ngi leh kan long kein kaba U Blei kein u shem sngewbha. Wat ai ba kano kano kaba ngi ngi leh kan long kein kaban pynsngewsih ïa U Blei, lane kano kano kaba ngi ngi leh kan long kein ba U Blei un ym shem sngewbha ïa kata. Bad ngin long ruh barabor kum kita ki briew kiba stad, haba ki briew kin peit ïa ngi, kin ïohi kein ïa ka burom ka jong U Blei ba kan long kein halor jong ngi. Ba haba ki briew kin peit ïa ngi, kin ïohi kein ïa kata ka jingshai ka jong U Khrist kan long kein hapoh ka jong ngi. Bad kaba ar ka long da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Ngi im shisha ha ki sngi ba ki jingsniew ha kane ka pyrthei ki la jyllei haduh katta katta. Phin ïohi ïa ka jingjyllei jong u drugs, phin ïohi ïa ka jingjyllei jong ka kiad, phin ïohi ïa ka jingjyllei jong kine ki kam sniew, ki jait pa ki jait ki kam sniew ki don kein ha kane ka pyrthei kaba ngi ngi im mynta. Tang ba ka ktien ka jong U Blei hangto pat ka ong kumno, ka ong da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Ka donkam kein ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ïa kaba ngin siewspah kein ïa ka por. Ka jingim kaba ngi ngi im, kynmaw, kam dei kein ka jingim kaba phi shu ïoh ei kumto, hynrei ka jingim kaba phi phi im ka dei ka jingim kein kaba U Blei kein u la ai na ka bynta ka jong phi. Te kumta haba U Blei u la ai ïa ngi ïa kane ka jingim ïa kaba ngi lah ban ring bad pynhiar mynsiem, ka dei kein ïa ngi ïa kaba ngin siewspah kein ïa kata ka por bad ïa kata ka jingim kein ïa kaba U Blei u la ai na ka bynta ka jong ngi. Ba ngin ym leh kein ïa kano kano kaba sniew, ngin ym leh kein ïa kano kano kaba U Blei um shem sngewbha, ba ngin ym leh kein ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, hynrei barabor ngin long kein kita ki briew kiba siewspah ïa ka por, ngin long kein barabor kita ki briew kein kiba wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Bad kaba lai hangne ka ong, naba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong, shemphang kaei ka mon ka jong U Trai. U Trai kein u kwah ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ïa kaba ngin leh kein ïa ka mon ka jong u. Kam dei ïa ngi ïa kaba ngin leh kein ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Kam dei ïa nga bad ïa ngi kein ïa kaba ngin leh kein ïa kiei kiei kiba don kein ha kane ka pyrthei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei hangto ka kwah kein ïa nga bad ïa ngi ïa kaba ngin leh kein ïa ka mon ka jong U Kpa jong ngi uba ha bneng. Wat U Jisu ruh u la ong, wat U Jisu ruh kein u la kren ïa kata ka kyntien. Phi lah ban pule na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 34. Hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u ong ha ki, ka jingbam jong nga ka long ba ngan ïoh leh kein ïa ka mon ka jong uta uba la phah ïa nga. Phi nam, wat U Jisu hangto u ong ba ka jingbam ka jong nga ka long ba ngan ïoh leh kein ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Uei uta uba la phah ïa U Jisu? Uba la phah ïa U Jisu u dei U Blei U Kpa. U dei U Blei U Kpa uba la phah kein ïa U Jisu ban wan sha kane ka pyrthei bad ban ai ïa ka jingim sha kane ka pyrthei. Dei lyngba ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei kein kaba lah ban pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long mynta. Ngi ïoh ïa ka jingim kaba suk, ngi ïoh ïa ka jingim kaba kmen dei lyngba ka jingwan ka jong U Jisu bad dei lyngba ka jingleh ka jong U Jisu kein ïa ka mon ka jong uta uba la phah ïa u. Te kumta ma ngi ruh kein ngi dei ban leh ïa ka mon kaba U Blei u kwah na ka bynta ka jong ngi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.